hoi ngiyo ya ki project ki ba fair dang hakini dang menin ngasngi haka sngi ka ba ka jala ka rakhi ka jingdap sunflies nam mangiyo ela ka jong ka jala menteri rangba ujongi wanra ya ka project hang te po new shulo bantei ya kata ka administrative building lani ka kata ka secretariat bat kiwe ki hakaba ka jing pulut kin poi diki khasan khan 1000 crore ki la ro bun poi diki 4000 crore ka jingkeli kalong na eyo ni ka pisa hatu kinang simlun kinang sim ya karam Nrei haka jingpet ka jong ipat ni iba jenlada ba ki department ki ba fair jenlada ba ka sorkar ka penteri kam hok ya ka pisa ka bami na ka jala ka jong ni kan shu ajing ken yepi ke revenue ki bami na ki department ki ba fair kaknu ki wan sa ka sorkar ba kaknu ki let kita ki high level ngitep bahaya kata jenlada ba kata ka pisa ka belet ki high level ki bangi kren na ka por sa ka por ka wan bet syaka pelating ka jong ka jala ka jong ni nginom da don kam bandalet ban krong na po dali mdei tang kata lada fipet ya ka jing pelut jong ka sorkar ko kanta kidon de ki spa ngut ki consultant ki ba ka sorkar ka penteri kam hak ni ka jala ka jong ni lada tang silap tengka away u consultant ki sil kau mut bah ka shibna ki hak ban pelut da ka kror tengka bara ka shisngam da ki pho kror tengka bat ka jingkeli kalong babali don kam ban wanra de ki consultant apa hatung yumdon di kibri ulajong ngani ki officer ki badan hagi department ki ba fair kimla sebentre kata ka kam ka baki consultant ki tre bajen ladang ngim pen sarawak kaya kini ka phokror tengka ka sisnam ngila ban pendan kam ya kata ka pisah hagi we pat kiliang tenak kalian jo kaseng ndei ta kataru ngi sauthur ko mga oifi ka leakages of revenue kajing bomla jong ki department ki ba fair ban lum yu khajna kumba dei ban lum kawan ra ya kajing du nong ya kajing du na pisah haka jala ka jongi bat kani pat ka pelong yo deputy CM le si ban jubab nama kilabun ki jing keno dekat kum ka jing sutu ka jongi pat ngila dep ban penpau ya kani hagi por ki belat dai du keladon ka jing keren ka boong ba ka jala me halia satang kat nu kan sangam da kiram ki ba ka sorkar ka sim le si kani ka pisa ka bawan ban te kani ka ki project ki ba fair po new shillong township kin dei kiram ka jing keli ka long ba tang mentaru ka sorkar ka ban siu de ki 4000 crore tang ka interest nadi de kispa crore ke interest tilada shim me kata karam un kan poi ka por hoi pi ka sorkar ka bayalam de NPP le se ka nomdon shu usnem bangwan kinomi hikmat ki jongi ki badan mentale si ki nomdon shu de manu ban kit ya jing ikli ka por bangi ha ban siu pat ya ni karam kumangi le ekren na ka por hoi na kaliang jong CM muong ba kimdei karam kamdei ka loan kadai ka grant ka sorkar ka ay ka interest free loan ba kumta terter ka bangi ha ban siu dela da ka dei makna ka interest free loan na ne ka grant ka loan ka kumnu ru sisim ka sngi ni hak ban sir ka loan lada ka de garam ka umbut bangi hak ban sir te ka jing ba kli kan de hi ya ka pateng ka ban sawan kin de hi yo pat ba nong shong snong jong ka jala ka jong ni ti ha bai de begini ki project ki ba fair ki ba menteri rang ba menin ula keren te ha ka we ka liang yo ipat ya ka jing keren jong sembut menteri rang ba obong bangi hak ban let ban rabul sa Delhi kini ki wan ra ru ya ka jing mut dur kajing perkat ka jong ikum kinok snong ba kai ka ba kani sorkar ka kaya le ban nom pen i so pat ba namara ko ga liang menteri rang ba uong ba wanra ki project ki ba songdor ki 4000 crore ko pat kaliang di petisi am uong bangi kloy bandit pan jingarap nang tina po Delhi ti kilong ki bom shai ringi sutu tang ko ba lada kini ki ai beteng nang ni sakmat lada ngimla si sya ban pelong self sufficient la ne ban yarap ya ladi kajing kan bu yang ikum kinong snong nang ni sakmat